Ka Jaintia National Council JNC kala ujor persya da kabating ika jingtmu jong ka Shri Cement Limited banseng karkhana dobilat hakashnong daistong East Jaintia Hills da kabakdaw halor ka jingno a jaka bean da wei utra jaka sha ubar jala ubakerteng ubharat Sharma. Kani ka jingadi at hiyat jaka kapan Kenya ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act 1971 Barka Jaintia Hills Autonomous District Council ADC rules ong President ka JNC uba sambor melingdo. Ka kaipot EIA kamdan satya hikot kisla bakongsan kentup ya ka jingmanjur ka ADC hikot kisla jong ka jingpen kala ka bapelong ya ka jingate kular halor ka jaka ka baklam jingmantoy na du kapasdang uraong. Ka JNC hak arpu praterik naiwiem kalalit ru ban bu da ka jing ujor halor ka ni hakmat u Deputy Commissioner ka East Jaintia Hills u Shivansh Awasthi da ka babaham ru ban pelong da ka jinga ki ka bating lada thmu ban penya shakmat ya ka ni ka project klem da penbet ya ki ni ka jing ka JNC kala ka dawaru badai ban pensange ya ka public hearing ka bala bu ban pelong ha unok pra arjar pesan da ka bakdaw ya ka jingpen Kenya ka Meghalaya State Investment Promotion Facilitation Act MIIPA arjar pesang bat ka jingpen bana ka EIA ha u arjar rio. Negasngi nilang yang ka Jaintia National Council dia UHM wa Deputy Commissioner yang ka East Jaintia Hill District. Haden wa ka Meghalaya State Control Pollution Board da pemik ka COVID notification wadaw ka public hearing yang kani ka MS Sri Cement cerita nong kle da na kaliang ka JNC hawa download ya kini ki kod kisla yang kini ki company ki wada bu gi ha website yang ka Pollution Control Board manda study ya kini ki kod kisla chemi wato ka jing approach yang kini ka company wa conduct ka public hearing man ka waman beain lene ka wa illegal ne bakat kam wapat ya ka jing yadaya the ka khandau ya ka ta ka thau ki wamut jusen ya ka company ka yang ki da yadaya the ha perdi uta u sarpai bah suklan wa uta u Bharat Sharma wa represent ya kani ka MS Shri Cement kawa penmani ikesen wa ulai bo complain na chau DC wa dawa pensenge ya kani ka public hearing to ne daw wa kini ki arngut da violate gi ya ka Meghalaya Land Transfer Act ni bakat kam ka Meghalaya Land Transfer Act hawa unu tre muluk le tribal hawa kwa udaya kitau yang wo chakin non tribal ne benta posen ya kinu ki company am kamu yo gi ya ka permission na ka government handai hawa pat ya ka jing ya daya the ya ka khandau man ga illegal claim kanu ka jing yo bor gi na ka state government ta ka wo phla cho hei to wa kani kay dai thet khandau ko yong ki to wa man dapat ye ka te ka kom dair kom thet ko yong ki wat urang ba chnong la mem jing tibu udaloi la mem jing tibu wat ka district council la mem jing tib ga ya kani ka thau da dai da upa da sakhi da khon ta kani hi man ga kayi ko pen subaya ka sen ta hi kam ka sen da dawai na DC wa ta open sange no mardor ya kani ka public hearing yang kani ka company ne ba ka komla yang kani ka company do yu roj ga yaki ain yang ka sarkar jela ta kam ka JNC kwai wa to pensenge na mardor yakini ka public hearing kau ar ni ta kau i de bo jing tho ya chau DC he jing ito wa ka wina commission ka yong i ka safe Jaintia mission we hapo ka ni commission ida dawai na ka state government wa to ka ta ka reservation policy ne benta kini ki private company ki am hapo ka jela Meghalaya ka yong i khnang yo man ga ka jing yo nong yaki kon control yang kini ka jaj bru ko yang ka bri hunyo trap handres now si ong wa don ne sngi ka sarkar mpu am le ga ki halor kani ha kini ki company da wan gi bo kular ekre ya ki treri ki tremuluk yang i handre ka was now si ong i da sakhi da kini ki nyau prateli ki cement plant ki uda am chwa po kani ka district ka yang i yoi wato maximum hi ki wo boni ki nong kre to kita ki bru ki wa nabar Tementu kini ki company kular ekre gi ya kini ki nong chong tes now thoi wa ka chunong dai stong le ne ka chunong nong ka elaka nong khle wa ko bi dang man go ka elaka ka wadang duna ki khna ki yong ka ki wada pura puthi ta kijing terwaki yang kini ki company to do ya ki tre chunong dan him to ya ki nong chong yang ka jela wa ko bi ta kini hi man go kijing penbet ya pai ba ta i kwa da ka sarkar sakhiat kwa go wan ra kijing mentoy ya ki khon khon ro chna chwa ya ki ain
Hotel lakam ya kini ki company to em ki kata ka memorandum of understanding ham to de haperti ka chunong wa kini ki company hende to em wa haperti ka government wa kini ka company kenang wa in future la de kini ki company violate ki kini ki anyang ka sarkar ye wa pilih ki cedo cha high court ne cha kinu ki bor ki wa halor rekam man kata ka agreement ki yang ki em godo wa ki chunong wa ki ilaka ta kini ki agreement man go ka wa strong hado kata te ne tai da wi kwa wa ka state government to wanra ka ya ka an wa yo jing mentai ki kon ro yang kini ke jai bru yang ini bahas now thoi wa yo kra sarkar man go wasuk ta sao thoi la ke jing wan yang kini company em ke jing yo nong em ke jing do nong ta ikam ke sen kwa wa tom hoi uman go ke jing do nong ta ka wa le ka wa yo dang hakini ki sngi ki wa dadap dang nin ki nong chong chunong yang kedai stong da percha gi ya kini ke jing ANOC yang new wa ha chunong ya kini ke company hedging sekiat kat ke company ANOC em kam wa ha chunong le ora chwa hakador bar chunong ta ka yi ke wa pau chalat kat ta pitit yoi wa ta ha chunong da violate or da override you lende da yajlat you ya kador bar chunong ta kani la man ga ki ka man percha ya ka ain yang ka district council ka wa chocho le ka elka nong khle hi man go ko wi ne ka elka ka wa ki bru dong chunong ha kita ka thau dang man gi kinong rep telada kini ki company one gi kita ki chunong dau ta ga ya ka rep ka riang ka yong ki tenete dau kam kerjaan si kwa wa udisi upan sengak mardaru ya kini ke public hearing dah ke jingi kelam ko yang wa udisi da ka asuran wa to da kelamu wa ki bor ki wahalor kam tam wa chief secretary wa ki wa to sabu kelamu ada ni te da chimgi ya ke rai ko wateng wat udisi le pediangu wa to ke jingle yang kini ke company man go ko wa bean te kam ke sen kwa ya ke sarkar wa shim action ga ya kini ki bru ki wa yo right ya ke anyong ka sarkar jela ka yang ile da ela di kam ni Muslim de ki witawan ki company le daw yorot gi ya ki an ki wada em lupa hapok kani ka state ka yong ite kam ka sen le da ka sarkar hi wamle ga ka yi helor kani imban se habi ulai kat kam kaluti ka yong wo punman ye ki jingi ki wa pher kat kam wa cha ka constitution of India kam ki nong chong chong yang kari India